Ka NPP Milim lembat ka NPYF Meghalaya lembat kinong yalam jong ka saukur henne ka sengi kan rotere ujeliu kilap long ya kacingtung ding halau ling do right saukur nong kse kum sibenta ban penne pensa ya kan halau habakran na kan ka sengi uba bajop pengrup ulaong ba kacingtung ding kam de ban long tang sisngi na kilai spa andre pusan sengi jong ka sisnam hende ka de ban long man la kapor bat ulakan turu ya baro ki badan bentalang ban simkhia bat ban suma ya utun rai ding uba kitung Wak ban kentu ya ki ne ki khon samla hang ne namar ba ni sothu ba kane ka jing rakhi ya ka world environment dia ka dei tang shisngi na ki lai spa 100% tali ki sngi hapo shisnam te ngasngau ka long ka ka ba dang duna palat andre lada mapi kum kita ki future generation ki lawai namanta ka lashai pinshim khia ba hawat ni tep ba ngimla ban thung ding baro shisnam lenter namar kadan ka telang kadan ka porlior kadan ki mo ki nidan sautli ki ayom re ngasngau ba mentang iso don bak ba hakane kasni meneng adang yakran bat I general secretary jong ka NPYF ba ngi ong kelas slap ngaung em ngakmen ba ka slap namar ba ngakermen ba da ka jingdon no slap kumut ki dieng ki bangin nga thung mentang kasni baro kini ki spa san poten rai kin long ki ba urlong bat kin im kata ka di ka wai ka ba kongsan namar ba kane ka di ka por ka ba ni dei ban ya thung ki dieng bat nga kerpat ya phi baro ki khon samla khamtam ba phim dei ban pelong ya kane ka world environment dia tang shisien shisnam henrei haba phidon ya kane kalat hakini ki bna ki baslap kemut persyang ba phin ya thung kat ba phila ki dieng mar phi kenma ba hakini ki snam ki balale nia mat ya khlam covid kha khandai katno phi pet abrok wai ka prathai duna ka shortage of oxygen phi yo I katno ki briu ki mare na mata ka oxygen ne ingi yo ka oxygen yo na ki dieng katno blai la benta yang I ki khon ki hajar jong kane ka prathai brok wai la ai rei mangi baro shikatangi kensting nyem shim nyem ken kor ya ki dieng rei por bangi amat yo khlam covid katno ngi don kam yo ka oxygen but oxygen ni yo ni tep bangi yo na ki dieng